jop noh, hynrei ba kan ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. I wan hangne ha ka jaka hangne Mawphlang ïa ka pynsngew ban pynsawa ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi kum ki khun ka jong U Blei. Te ngi ainguh ïa U Blei shisha ba man ka por kaba ka khyllipmat kaba ngi ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ym mon ban ïalap ban kynthoh lane ban pynrem ïa kaei kaba ka pyrthei ka la ïoh ïa ka ban pynjot, ïa kaba u bymman u la ïoh ïa ka ban tuh, ban pynjot, ban pynïap ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi mon ïalap ha kane ka por shaphang ka jingïeit jong U Jisu Khrist. Te ngi don hangne ka janmiet ïa ka ban ïalap ba U Jisu Khrist u ïeit haduh ka jingïap jong u. Te dei na kata ka daw namar ba ngi ïeit ïa U Trai, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngam shym sngewbha ha ka jingïap jong ki bymman. Hynrei ba ki bymman ba kin kylla kaba mut, ba kin phai noh sha U Trai. Te dei na kata ka daw ngi ong hangne ba U Blei u dang ïeit palat ïa kane ka jaka, u la sei ka shakri jong U Trai ba kin ïa ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ngi ban ïalap ha kane ka por, lada phi wan na U Jisu Khrist, lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh mad ïa ka jingpynim, phin ïoh mad ïa ka jingpyllait lut na ka jingteh jingkhum, na ka jingbam ka jingshitom. Ba ngi wan ban ïalap ha kane ka por kaba mynta. Namar ba ngi ïeit ïa phi iwei pa iwei baroh khoit. Kane ka pyrthei kaba nang mih ki sngi ka nang jot, ka nang jot, ka nang jot. Ki bor jingdum ki nang khraw, ki nang khraw, ki nang khraw. Ki nang ïoh ban pynjot ïa ka jingim jong ki khun ki jong U Blei. Te dei na kata ka daw ngi ïeng ha kane ka jaka ban ïalap ïa ka gospel jong U Jisu Khrist. Ba U Jisu u la ïeit ïa nga bad ïa phi. Ba u pynïoh ïa ka lad ban ïalap ha kane ka jaka hangne ha Mawphlang. Ngi ainguh pat ïa U Blei. Man ka por ngi ïa ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïohi ba bun bah ki briew ki ïoh mad ïa ka jingpyllait lut. Haba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba ki pdiang ha ka dohnud, ki ïoh mad ïa ka jingpyllait lut. Bad haba ki ïoh mad ïa ka jingpyllait lut, ki ïoh mad ruh ïa ka jingpynkhiah ha ka doh bad ha ka mynsiem. Te dei na kata ka daw ïa ka por ba ngin ym sngewrang ban ïalap ïa ka gospel jong U Blei, namar ka don ïa ka bor ban pynim ïa uwei pa uwei bangeit. Te dei na kata ka daw ngi ïeng ha kane ka jaka ban pyrta ba U Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei, uba la shah ïap halor jong ka diengphna namar ka pop ka jong nga bad ka jong phi. Te lade u ïap halor ka diengphna ban shah sanar ha ki kti bad kjat, ban shah sanar ha ka met ha ka shapok, ban shah pynpaw ban sngewsih ba u la ïap bad la tep bad lai sngi u mihpat ba u jynjar. U la u Jisu Khrist mynnin mynta shaduh ka step bymjukut. Te dei na kata ka daw hangne ka por ba ïeng namar ba ïeit ïa phi. Nga kren ïa ka jingïeit jong phi. Don ba bymman u ïoh ban tuh ïa ka jingim jong phi. U ïoh ai pynjot bad u mut ban pynïap sngewdon, don ba bymman la tuh ïa ka jingsuk ka jong phi. U la tuh ïa ka jingkmen ka jong phi. Phin ym ïoh jingkmen shuh, phin ym ïoh jingsuk shuh. La ka long ha ïing ha sem, la ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka kam ka jam, la ka long ki bynta baroh ha ka jingim. Phi sngew bymman u ïoh ban tuh, u ïoh ban pynjot, u mut ban pynïap ïa ka jingim jong phi. Te dei na kata ka daw lada phi wan ha ki kjat jong U Jisu Khrist ban kylla kaba mut, ban phai noh na ka pop, ban ïehnoh noh na ki jingmlien kiba sniew. Don na pdeng jong phi na ka por na ka jingïeit ngin ym pynrem ïa phi. Hynrei namar ba ngi ïeit ban ïalap ïa ka gospel, namar ba ngi ïeit ïa U Jisu Khrist. Don na pdeng jong phi na ka por kiba ïaid ïa ka jaka, kiba shong ïa ka jaka, phi sngew ba phi shah teh shah krum ïa ki bor jingdum. Phi shah teh ïa ka jingim jong ki kwah brai. Phi shah teh ïa ka jingim jong ka jingshah thamar ïa ki bor jingdum. Don phi shah teh shah krum ha ka jingpang ka jingshitom. Don phi shah teh shah krum ha ka jingmlien kaba sniew. Phi shah teh shah krum ha ka khalai, ha ka thohtim, Phi ïa teh ha ka kiad ha u drugs. Phi ïa teh ha ka jingpeit phlim jakhlia. Phi ïa teh ha ka jingshah ban beiñ, ki shah leh beiñ kiba ïashem ki briew. Te dei na ka daw ba ka jingsheptieng kaba man u ïa pynjot ïa phi, u man u pynïap ïa ka jingim jong phi. Te dei na ka daw ïa me ïa phi ne por ïa phi wan na ka kjat jong u Jisu Khrist, phin ïoh mad ïa ka jingpynlait lut. Te lada peit phi ïa kane ka porta, bad kaba ïasam kiba na ka jingpang, ka cancer, ka stroke, kiba na ka jingpang kiba ngim lah shuh ban ïoh, ba phi la pyrshang ban wan ïa ki dawai ki dashin, kylleng ban ïoh ïa ka jingpynkhlaiñ. Hynrei phi ym ïoh lah. Hynrei phi wan na ka kjat jong u Jisu Khrist, un pynkhiah ïa phi. Baroh hi ngi ngeit ïa kata ba u Jisu Khrist u wan ïa ka ban pynlait ïa ka pep, baroh un pynkhiah ïa ka jingpang. Hynrei ynda kata ka jingngeit jong ki, haba ki la pang kim ïoh khiah. Ki kwah ka jingpynlait lut, ïoh ka dang lait lut. Namar balei? Kaei ka pop kaba teh mraw ïa phi? Don na peit ïa phi ba shah teh mraw ruh da ki bor jingdum. Phi pang sah balei? Ïa sa don ka bor jingdum kaba teh sah ïa phi. Kiba ïashem ïa phi mynshuwa ki la leit noh, kine ki nongleh shuar, ki nongleh taro, ki nongleh paikhan, kine ki nongkñia, ki nongleh byrtong. Phi ïa tip ba ka pop ka hiar pateng. Haba ka jop ka pynïap lut ïa kaba ïashem, ka pynïap lut ïa ka jingim ka jong phi. Phi sngew phi long tang marwei, ym tang ba ïeit shuh ïa phi, ym tang ba sngewthuh shuh ïa phi. Phi la sngew ba shah kyntait palat ïa ka jingim jong phi. Te ngi don ha ka janmiet ban pynbna ba U Blei u dang ïeit ïa phi, ba U Jisu Khrist u dang ïeit ïa phi. Ngi la don ïa ka lad ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jaka namar ba ngi ïeit ban ïalap ïa ka gospel jong U Jisu Khrist. Namar ka pyrthei ka la kynlang ba ki bor jingdum, ba ki ksuid, ba ki mynsiem bymman ki la sdang mih paw. Man ka sngi ngi ïohi ïa ka jingpynïap. Kim don shuh ïa ka jingïatiplem. U kpa u pynïap ïa ki khun, u kpa u bakla ïa ki khun. Namar ka bor jingdum ka la ïa ban rung. Te dei na kata ka daw ïa kane ka por ïa ka pynbna ba U Jisu Khrist u wan ban pyllait lut. Te don na phi na ka por ka mynta, wat pynsaphriang ïa ka por. Phi shah teh shah khum ha ki bor jingdum. Phi shah teh shah khum ha ka jingpang ka jingshitom. Phi shah teh shah khum ha ka jingim kiba sniew. Kane ka dei ka lad u bymman u shah pynlehrain ïa phi ba phin ym lah ban wan ha ka kjat jong ka diengphna. Hynrei nga ong ïa phi na ka por ka mynta, lada phi sngewthuh phi don ïa ka bor jong ka pop kaba shah teh mraw. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ka jingïaleh jong ka doh ka long ka pynpaw, ka jingim kaba khlem, ka jingim kaba luti, ka jingim kaba awria, ka jingim jong ka jingpynkiat, ka jingim jong ka drugs, ka jingim jong ka jingbam ïa kiei kiei, ka jingbam kiba long buh. Ka la ban long u kwai, u duma, u sikret, u raja, u khaini, phi shah teh mraw ïa ka jingim ka jong phi. Phi la pyrshang ban ïaksaid da kane, phin ym lah. Balei phi wan ha ka kjat jong U Jisu Khrist ha kane ka janmiet ban pyllait lut ïa phi? Ym dang pat phi, phi don ka jingpang ha kane ka por ka mynta, phi don ka jingpang ka met jong phi. Balei phi wan ha ka kjat jong U Jisu Khrist ban pyllait lut, ban pynkhiah ïa phi? Ïa sa kam dei ïa phi ruh, sa ki don kiba ïasam jong phi kiba pang. Phi la pyrshang ban wad dawai kylleng kylleng, phi la wad da ki phew lak, da ki hajar, da ki klur. Balei phi wan ha ka kjat jong U Jisu Khrist ba tang jingngeit jong phi ka la pynkhiah, ka la pyllait lut ïa phi? Te dei na kata ka daw ha ka por kaba ïohsngew ban ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Kylla kaba wad noh, phai noh na ki jingmlien kiba sniew, na ki jingteh jingkhum. Namar U Blei u dang ïeit ïa phi, U Jisu Khrist u dang ïeit ïa phi. Um kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan ïap bad kan jot ha ka pop. Te dei na kata nga ïeng ha kane ka janmiet ruh namar balei nga ïohi ïa phi ba ngam kwah kein ba phin ïap ha ka pop. Ngam kwah ba phin duh ïa ka jingim kaba bymjukut. Nga kwah ba phin ïoh mad ïa U Jisu Khrist, na phi leit na ka pyrthei ruh phin ïoh ban rung ha ka hima jong U Blei. Te dei na kata ka daw ïa ngan ïalap ïa phi ha kane ka por kaba mynta ba U Jisu Khrist u ïeit ïa phi. Balei phi ïa phi ha kane ka por kaba mynta phin ïaid na ka jaka phi dang mih sha ka jingshakri kylleng kylleng, hynrei kawei ka la buh ïa phi, hato phi la wan lut ïa ka pop ba phi shakri ïa U Blei? Ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, phi la shah teh mraw ha ka pop, nga ong U Blei um shym la sngewbha ïa ka jingim jong phi. Te dei na kata ka daw, ïa kane ka jaka ban pynbna la phi shakri ïa U Trai, ai ba ka jingshakri jong phi ka long kaba khuid, kaba U Blei un shym sngewbha ïa ka jingim jong phi. Te dei na kata ka daw ïa kane ka jaka ba U Blei u ïeit palat ïa phi, ngi ban ïalap ïa ka gospel ba U Jisu Khrist u dang dei u juh mynnin, mynta shaphang bymjukut. U dang ïaleh i kamba. O, mynta jong ba ngim ïohi shuh i kamba. Hynrei kita kiba wan ha ka kjat jong U Trai ka dohnud bad ka jingngeit kaba shisha, ngi U Blei u dei kiba ïap ruh ki dang im pat. Ïohi wan kiba pang luh ki ïoh khiah. Ïohi kiba shah teh jakhom ki ksuid ki bor jong U Blei palat lut. Te dei na kata ka daw na ka jaka ban pynbna ïa kata ba U Jisu Khrist u juh mynnin, mynta shaphang bymjukut. Te don na pdeng jong phi, nga wer ka khot ïa phi ne ka por, ka jingngeit. Lada U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ktah ïa phi, phi sngewthuh phi don ïa ka pop kaba pynsngewsih ïa U Blei. Nga phi kylla kaba wat noh. Wan ngin pynduwai ïa phi. Wan ngi ïarap ïa phi ban ïa duwai ïa phi. Wat nym lehraiñ, wat ai ba ka pop kan ïa ban pynlehraiñ ïa phi, hynrei phi wan da ka jingkylla kaba wad kaba shisha. U Blei un pynlait lut ïa phi. U Blei un pynkhiah ïa phi. Te dei na kata ka daw wat ai lad ba ka jinglehraiñ kan ïoh kynti ïa ka jingim jong phi. Hynrei wan U Blei un pynlait lut ïa phi ha kane ka por, ha kane ka jingim. Te ha kane ka por ka mynta, ngi don ha kane ka por bun bah ki shakri jong U Trai ha kane ka jaka kiba ïeng ban ïa duwai na bynta jong phi. Kiban duwai na bynta jong phi, ki don ki kynthei ha kane ka por kiba ïeng duwai na bynta jong phi, ki don kine ki shynrang ruh kiba don ha kane ka liang jong nga, kiba pynduwai na bynta jong phi, phi shah teh shah khum. Ki wan ban ïarap ïa phi, phin ïoh mad ïa ka jingpynlait lut. Ki don ïa ka jingkwah ban ïasyllok ruh ïa ka ktien jong U Blei, ki don ïa ki shakri jong U Trai hangne ban ïasyllok ïa ka ktien jong U Blei. Te ha kane ka por kaba mynta ngan ai sa uwei pat u shakri jong U Blei. U la ai kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim ka jong u. Phi la sngap kaei ba U Blei u la pynlait ïa u, kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim jong u. Bad kaei ka long ka jingkyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Te ngan ai u shakri jong U Trai ha kane ka por mynta un ai ïa ka jingkren ha kane ka por kaba mynta. Sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta.